Kajing puli na kitab Genesis kalau nong bakhandai gadkot kabanikong hadu bakat lai ublay ula kerkuyaw nawa bat yaki kun senrang jong u bat ulaong haki tunang kha tunang roy to pandap ika perthai kajing ting nya phi bat kajing senran nya phi kadon haki merat baro jong ka khandau haki sim baro jong ka sun haki kenja bapar baro aka khandau bat haki dok ha baro jong ka duriau lai ti gine baro haka kti jong phi ki kenja ba em bat bakhi baro kin long ka jing ba me phi bat kumbang ala ai ha phi ye ki jing thong jarngam ngai phi ke baro tangba phim dai ban ba me ka do ka barang don jing em kata kamut bat ka snam jong ka da shisha na ka banta ka snam jing em jong phi ngadawa ka jing khan naw marat baro ngandawa yaka bat naw briu ru naw para briu baro ngandawa yaka jing em briu kad ubab pen play yaka snam jong briu do briu hi un pen play yaka snam jong uru na ba bleu la thau yo briu hakadur jong uhi ma phi te to nang kha to nang roi to nang sei krahai haka khandau bat to nang roi haka ubleu la ong haunawa bari ki khon senrang jong u ki badon bat u hakmi ngayete ga jutang jonga bat phi bat ki khon ki seu jong phi ki bahadien jong phi bat ki jing thau ba em baro ki badon bat phi ki sem ki jingri ba ki mrat baro jong ka khandau ki badon bat phi baro kat ki ba lami nakalieng nakayeng leng ngayete ga jutang jonga bat phi ba enom pendu shu lano ru em ye ki kenja do baro da ga jing slei bat anam don shu ka jing slei ka ba penjot ya ka perthai teu blei lo ong shu kani ka long kadang jong kata ka jutang ka bangai ngayete apdeng jonga mat jong phi lam bat ki jin thau bi im baro ki badon bat phi na ka banta ki pateng ban riu baro ki badang wan ngan bu simpleng jonga hakil o bat uneu long kadang jong ka jutang apdeng jonga mat ka perthai ka ktien jong trai kasam shispaar utrai ulapej arsut na beneng syaperthai kijaj benriu kinting burom mi ka kerteng jong utrai barbaro kisiem ka perthai ya ka burom jong me habau utrai un satei ya ka sion utrai un sapej arsut na beneng syaperthai un sapau ha ka burom bapura jong u te un sapai Shaki duai ki barang li Unang mi ben ya ki duai jong ki Utrai ulapej arsut na beneng sya perthai Ai ben tho ikani na kabanta ki pateng ki bansawan Bagi breu ya ki ba endang kha kindop yaro ya Utrai ulapej arsut na jaka ketang jong u hajrong Ulapej arsut na beneng Syaperthai ban ngap ye ki jing ot ki koi di bat pelaj ye gitu ki basya pendrem ban yam utrai ulapej arsut na beneng syaperthai ki khon jong ki syakri jong me ki syong sok syong sang bat ki khon ki ksiu jong ki kin ne den akmat jong me te to en pen benai ka kerteng utrai sion bat ya kajingero ya u ha Jerusalem
Abaki pahat ban riu bat ki hima kin yalum lang kawai ban terwa ya kajing mane jongki hau utrai un sapet arsut na beneng syaperthai kajing pulih naga gospel bakoj kat kom Markus kalenong bapra kada khot ar punyeu hadu balai pulai hakata kapor uji sula lej bat kisnran chung usyaki snong sodong ka Kaisaria Filipi ban halen tiula kali yala kisnran ki breu ki ong ngalong uai te kila jubah bia u Yohanes Baptis ki wai pat ki ong u Elijah siki wai pat ki ong u wai ni kinong ithul pa tiula kali yaki pipat pi ong ngalong uai Petrus la jubah bi u melong Kris teu Jisu la mana teng yaki banau mi thu hano ru shaphang chung u nang taw la stang manika yaki bau khon u breu udai bansha shutom shibun bansha kantaj haki temen kisan kiling do rang ba bat ki start an bansha peniap bat hadien lai singi ban mi pan barulah keren syaya kata haki kum tahu Petrus la khot yo u sharut barulah persang ban ya pen inia bat u andre ya bau la phai bat u layo i kisnran chung u ula kantaj yo Petrus uong kilai no nanga ko setan namar phimdon hakaliang jong blei Henry hakaliang jong kibriu ka gospel jong try